Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shnong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka jingilang jong ka sunjuk ki nong sanshar Shnong nong min south aim ship kabalong minta kasngi hayo langpi kala shim ye karai baki Shnong khasi bat garo baki badan hagathain langpi bat ki bahab hapo ka hima nong min south aim ship kinam Leit satyasha Assam Lada jia baka sarkar Meghalaya ka manjur ye ka policy ye shim ya ai ne ka give and take policy ka badai ka wei ni ki lat ye penbet pot hapdeng ka jilla Meghalaya bat ka Assam hagani ka jingilang lawan banyan shim minta da baro ki sordar jong kumbalai photoli ki Shnong ka thain langpi haba karen chikilat pathai khubor hadin balawai kani ka jingilang u president jong ka sunjuk uba taiborlin nonglang ula ong baga bapenlong ye ka sunjuk ban shong ye ka jingilang bat ban shimru ye ki ki rai kadai baki teng yo ba ka jingye pun bait po da ka ba shim bat ya ai ne ka give and take policy kan poi shi ka jingye tingkho kalen jungi agam dei bat kane te kumba ka pau hi ka lampi kadai ka way ki area of difference bat ka bakhambun ka jaka kadai kalampi de hagane ka sin ka bangi i nagaliang jong ka sarkar ka thau ya ka regional committee makin jingo makin survey ya ki jaka ya ki paiba ya ki nong dengilai ki dang agini isni kilang Leit pan jurem ki thain malang ki thain umset redu mentah kene ka thaini ki lang persim de nagaliang jungi kumbang ila keren mat bangi nigwa ba ka sarkar Meghalaya kan sim ba Shnong ki thau agani ka thain langpi abade ka wei ni jaka ya gajia devan hape Meghalaya nama ki babun ki Shnong ngidon nang khasi balik galo de kita ki Shnong ba pula ko ka jala Meghalaya kim devan duno menekin kim devan sya nyap no sya Assam ta kadai kasur ka jungi kumki Shnong kat manakaliang jong ba serbilin secretary ka senjok ula ong baka hima ka donru ye ki kot kisla ban penshisha ba baro ki Shnong jong ka hima ki ha ba ka jilla Meghalaya kumta kini ki Shnong dalai lai kim de ban Leit sha Assam kidon ki kot kisla jong ka hima antar kidon ki kot kisla jong ki Shnong kiba la ban penshisha kiba la ban i bangi don bukbo ke jala Meghalaya lalu senam kiba mensua ngingit skam ber ngidon ke jingkemen bangi hapsim ya kini jingkusha bangi hap ke jala Meghalaya kumba na kalian ka sarkar Meghalaya dan Assam kira don ke jingmu ban penbet di pusat demi ka senjuk ngila syong ya ke jingelang ngila perkhat bat ngila rai tang gawai kasur ba dalai ki Shnong ki thau ki bahab apo jong kahiman ang mansao pakin du kanakin hab no Assam nagaleng jungi ngila yarai bangin penpau ya kane bangim dai ban hab dalai sya Assam kata kedai kajing wa kajungi kumkinong ilang Sngau ban tempau ba yang antei kajing ya krem jong di manista lo angut Assam at Meghalaya ba lese ba kamsia ba mihapan drukno ya kita ki kendau siap jongi dan lagi jaka ki jongi di bang lalong ilaman do kita bagi sepak senam akan ga jaka di kasih kila syong kila sa dekat tim antek polisi lese kan ya tongkru kumno dengan nom ai pat kumbalong ke sarkar Assam hi kadon ka kendau sarkar ndre ka blustur karikti jongi hapo Meghalaya kamsyong don ndau ai lan banyak keliang no pat beliau tiba naba tiba kok nama ini pat kalong ru si benta ya kaba
Desde kan sajia kano kajingman rak jisusi lada nyedur no ia kabar ngelal syong ngelasa ngelal ia muda kispas nam haduk mentah.